ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net footage ordar mapi nginwan ra mangi haker dob yeng jongpi Kinong Hikai School Ad Hoc tibadan po Kshatri jong Federation of All School Teachers of Meghalaya hakasngi balang jong ka arpu laiterik unai leber arajar arpu kilap teng nya ka jingya ki ke jongki da ka basong kelain mingor hakmat ka office terekam jong ka Meghalaya Board of School Education Regional Office Shillong kum ka dak ban penpau ye ka jing persya halor ka jing le menti jong ka sarkar jilla hakabaya dai bat ka jing dawa ban kenteu kerdan deficit ya ki school ad hoc bat ban kenteu ya ketulong Hagani kajingnya syongkelan mengor jong ki Kinong Hikai School kabatang sangut katkum kajing ai jingbet jong ki Borsen Shar ke East Khasi Hills District la sakiru bala sertap da ki pulit ki bala penskem bahaya kajing pahara hadin baki nongelam jong kini ka seng kila berngam ban turpat ba sha office jong ka secretariat ha kini ki sngi bala dam Dang hagini ki kendiat sengi kena ke kinhon jong Kinong Hikai kala penlong na kajing elang pat ba bada kajing ya rally kabala sedang najan ka office terekam jong ka All India Radio bat penkut pat Hamadan Malki Shillong kani ka strike bani shong ni minta sengi ka long hadian jong kajing ya commission jungi nau DC menci sengi yang isi me commission sa menin ba ngindan ya ka peaceful rally kata pengliat ni Raj Bhawan Syadu Hamadan Malki Padandang ilapo Hamadan Malki ngila disperse no kumba ngila kular ya ke government di mentara sengi pada aduk mentara sengi ngin syong ni haka indefinite strike kabumut ba ngin syong hadu ba ke government kan sngap ya kita ki demand ni bat ya ki bat ka government kan wan chakmat bat kan pendap ya kita ki jingkular ba kala kular ini kamen chua jadi ni ka dau bangi dan ni tang sanut kalong nama ba ni shim ya kata karai bangin syong tang sanut man kasni haka rotation nama ba ke exam so ki kena ru kalajan di tang lasai kelas tang exams ingin kuat bangin pentut ya ke exam so ki kena nama kumba kita bi bon ki ad hoc teachers lan ki non kai ad hoc ki dei ki bahikai ki kelas 10 bagi kelas 12 badu ki dei ki ju ki non kai ki bahapan up exams bagi bahapan correct ya ki papers ki hani ha board di kumta ngilaya syong komiti menha katosni ban ngilaya rai bangin om pentut ya ki kena lani ya ki kni pa tingin wan bangin syong ni san ngut man kasni on rotation itu ki bahab bali up exams kini up exams bat itu ki ba live ki bomdan kam up exams kin wan bangin syong ni ke kadi katai ka jing temu bat kani ka jing syong jungi ni kan kut tat onda ka government kan khot bat kan ya kan khot bani kran bani bat kan ai haka khot sada ka balong black and white bakat pendap no ya kita ki jing dawa jungi bat ni dan ya kini ka jing temu ba shubu ka government jungi ka le menti ti ngiru ngin hab ban duki nimla bangin syong sa kumne nama ni hab ban le trai kita ni hab ban pendap ki kamram jungi kum Kinong Hikai ni kum Kinong Hikai ni don kam bangin don hapo jong ki classroom om bangin don haki surok bangin syong ni ha ba jong kan ka office ambus telada ka government ka le menti ni la shimru ya karai ba how April ngin sa launch no da ka full fledged agitation ha ka bangin khot bangin ya wer ya paro Kinong Hikai lala ki de ad hoc ne ki mili ki ad hoc ya ki kemi ki pa ya ki kena ki ba ngila hikai hadu menta itu ki bala pas bat ki bala lek kelas kin khot lu dia baro salon sar lagi di ki riu madan ladi manu kila bagin dia wan batin ya join lang ya kan ka jing ya lang jingi ha ka ba indawa na ka government bagin yo ya ko di katahi ka de ka menta ngila pen kre ya baro lada ka government ka pediang no ya kani ngilapan kre ba kumno ngin ya chakmat ba kumno bangin ngin resume no ikta ki classes jungi ba lada ka government ka lementi tingim bansi bangin haban launch da kata ka ultimate agitation ban long full fledged om tang ha Shillong dai ngin launch su ha baro ki districts jong kani ka jelar ni ka Meghalaya ban ngilai bi kran ru bagi Kinong Hikai haparo ki districts pangidon ki leaders haparo ki districts jong kani ka jela jungi bat kita ki leaders benta kidang ipin kre bat ki up ya kata ka ya kata ka nong kuno ya ta direction ningi
ke bakin le bat kumlong in sedang bat adu lanu in sedang ya katakan education kelas kilong bet menta kumbang ong GP ba menta ka long exams ki classes te bun kimlong namar ki school ki ba don santai el ki hapan ayo ki hapan panum cha ban kelas te ki bun ki no hikai ki barang yusti bat ki don ki no hikai ki ba hapan li up exams te based on that kata ni la poi kata karai bangin ya shong rotational kito ki balat ki bang don kam li up exams kin wan shong bat kito ki bahab li up exams pada kin lenyok kin wan ada kewe ti kin nam dai ki jo ki bril ki ban shong ni man kasni kin pen keliang bet man kasni kin shong bet kewe ki no hikai tang ba kin don bet pada ki no hikai man shong ni man kasni adu ba ka government kan singap balada ngi kan kajala jungi ngi dan ki ad hoc teachers ngi dan kumba la jan foi prahajar telada we no hikai usim cuti siniru kamut kumno kumba arspa sngi ngi dangla bungin syong ne arspa lai spa sngi ngi dangla bungin don beh ne dada we no hikai usim cuti kasi sngi dia kata ketika plan jungi balada ke government kam singap nila bangin continue ya kene ka education hadu la senam ru namar kum bangi teba ka government ka ayangi kita ke cuti bangin la bangin sim ya kata ka CL tina kata ka CL jungi dada ngi ladangi pelut ya ka we lani artli ka CL bangin syang ni im smoi ai namar kum ka government ka ayangi kum bashpau dan ba ashpau ka kum school mo gidan ba ashpau dan ba ka ar dan ba ka san CL te ya kata ka CL ka bangi yo ngin pedang kamhok bagin syang ni bagin dawa dalam hok adu bagal government kan hapan saku wiru ladani pet ba hakani ga jela jungi omtang mangi kino hikai adhok bagi hapan dawa ya kata hok jungi dan idan kum kini ki no hikai SSE ru ki ba klamio tulop ni ki benai ti lada ka government hi ka syem ya kata karai ba kanum singap yangi lani kam singap ya kino hikai SSE nila adu bangin dia trailang parano hikai pangenya wan lam kum shikun hon bat ni ya dawa lang ya kata kahok ka ba ni dei banjo nga tharai baki wat ki kena school baki kemi ba jungi kena school ru kin long ki bala ploy ba kin wan cha kan na ba ya ba ka kita ya ka plating ka jong no hikai ha ba ka kita ya ka kom em jong no hikai bun ki no hikai ru ki haban e kam no stengpor baki ha bale train no de kwe kam namar ba kimla ban besar shu yang jungki ki babun ha ki no hikai ki ba kensai ki no hikai ki ba tibet ban hikai ki haban e no ya kata kam hikai namar ba kimla shu ban im naka ba kimla shu ban ndap ya ka yang kesam ki kumta na bangin la bangin solve non ya kan ka problem lada ka government ketang le menti hi en hab bangin ya wer lang i baro ki me para ban hikai ru bat in ya das lang ka ju ka for Barha kata kapon nginya pet bahadu katnu ke government kala balik menti ya kini jing dawa jungi namalada kimdan hi kino hikai kemut kanumdan hi ka state kanumdan hi ka economy bat kanumdan hi ka development dan ni karoi kapar magiong